Kublai pi barok ki perlok ki bapet ya kene ke video. Kendiat nak kuat bani tu ya page pam jonga. Ka kerteng ka bapura ka jonga ka de u lari sucia. Ka snong try ka jonga ka de na Chantia Hills. Andre ha ka por pangadang red. I mei pai la elam sa no yanga stage por ripoy. Ha ka wei ka snong ka bakerteng ka kiling ka badon hajan kanapara. Andre mentapat ngalasong la sa hasilong rangkat bar ilong bar ki kun ki kti ki jonga. Ni iwan nak kalong ing kabadok imei pa jonga kidai kinong rep ki baju rep ya utempo ki jhur ki jhep ukuba bar kum ta ter ter ki riru ya ki jingri kum ki siar broiler ki turkey ki jubu ya ki nandok kha ki ba ki ju ai kwai na kapor sakapor bat menta ni ki kun ro ila tre ya kan ka ju hi ka kam ya ka bala elam nanti da imei bar ipa jongi banang pendiar susu ya ka bat akaju kapor ngaderu entertainer lane unong penbernya ubaju penmi ya ke film khasi haka khasi film industries ngala trei kumu actor producer director cameraman pat kum ta ter nadu usnem arjar saw hadu menta ngala penmi sibun teli ke film khasi bat don na pleng jo kita kibala ya yeuha don ru kibam dayai than handai nakalian jonga ngan persangkat bala Maniai penbernya ya piki paipa. Nakata kadau ngalashna ya kanega YouTube channel ya ka bangala ai kerten ka Suchiang Arts Entertainment. Kani gani ka kerten jong ka production house ka jonga. Bat ya ki film khasiru ngaju penmi hapo kani ka production house. Hooi nga pediang bangala kum slam banshna ya ka YouTube channel. Kadau kalong banga ngade unong shna film. Bat ngam judon hi kata ka jingmut lane ka jingtmu bangan kelalong u YouTuber. Andre habang ala perkat bat ngala pensyong nong rimba ngas ngo bakala de yanga bangan don la ka jong ka YouTube channel namar kala kelalong ka trend mentang kat sabangi pai kamtam kinong sna film baro kiladon la ki jong ki YouTube channel kumta ngaru ngala kwa bangan don no la ka jong ka YouTube channel Andre wat ladang susna mai ya kane ka YouTube channel ngangai scam lada pi ai ka jingkersan ka bapura ka jong pi da ka bapi subscribe pi like bat pi share ngaru shenhi ngan salah bani rengkap bat kitu ki wepat ki YouTube channel ki bala ami nadu line saus nem aa mensua ka jingkersan bat ka jing ai mensim ka jongpi kan long ka jing job na ka benta ka jonga ka jing tmu ka jonga lumpa ka ne ka channel ka long om tang ban ka mai pisa andre ban wan ra shpi ki pat ba ya ki content ki ba pher bat ban entertain ya pi ngakermen ba ki videos ki bangan upload ha ka ne ka channel kin long shisha ki bala ban penhun hijrut ya ka jingkwa ka jongpi ki riu ik film khasi de kani ka de tang ka introduction video ka jonga haswa bangan penkut no sa shisil nga kerpat jor ya ki pat ba baro ki ba pe ka ne ka video ba pin sko ha ban kershan lem yanga da ka ba pin subscribe pin like bat ba pin share ya ka ne ka channel na lor ba kadang de ka channel ka ba thamai to blame kerkhui pi ha baro ki ya kublai shibun kublai shi hajar ngo